jingpule na shithi u Paulos sha kinong kolose kalanong kabalai kadukhot iwei hadu khatwei tie namar ba la penmi pat yapi lembat u Chris do wat ya ki ba haneng shaba u Chris u shongkhet ha kamon jong u Blei to im jingmod ya ki ba haneng om ya ki ba ha ka kendo namar phila yam badya ka jing im jong phi laburi lang bad u Chris ha u Blei anda u Chris ka jing im jongi un pau hangta phiru phin pau lang bad u ha ka buram to pen yap du ya ka badon happy ka badang ya dei bad ka kendo ka jing auria ka jing bom khui ka jing kwa brai ki jing throw bas new bad ka to ka jing kangar ka balong ka jing mane Blei thau kini ki long ki pom ki ba pen pitar shla ya u Blei kani ka dei ka akor jong phi menno men ba phila im tangda kini ki pom phidei ban bread no ya ki menta ya ka jing pitar baro bad ka jing dom riang ya ka jing muts new ka jing kran ben bad ka jing talasi wat ya lam ler shu para maphi philaslin ya ka akor barem lem bad ubriu barem te to phong da ubriu bathmai ubasan ha ka jing tem namar la thau thmai ya u ha ka dur jong unong thau jong u hangni omdon grek ne ju ubala ocher ne klem ocher unong wei usithia umrau ne ubalai duj Henry tang u Chris ubalong baro habaro ktien jong utrai kasam shispa sa pusan kadkhot ar hadu lai batchip ho hadu khat lai manla kasngi ngan ker khu yame ngan yaro ya ka kerteng jome junom la junom utrai ulong ubakrau badei ban yaro shi kat dei omla batai ya ka jingkrau jong u baro ki jinthau jome kin aingu yame ko try bad ki riunge jome baro kin ker khu yame kin yathu ya kaburam kahima jome kin pen bana ya kabor jome khnang ba ki para briu kin tem ya ki kamba jome bad ya kaburam bakrau jong kahima jome kalong kahima bom jukon bad ka jing san shar jome kane pateng la pateng utrai uban bad ula pendem yala ki kular bad ule ya ki baro da ka jing in ka gospel kat kum u Lucas bukhui lanong ka Henry ka dkhot arpho hadu arphulai arphu san bad arphu Henry u Jisu ula pechan hala ki sendran bad ula ong suk maphi ki baduk kahima u Blei kalong ka jong phi suk maphi ki bathan menta ansapen kadang yepi suk maphi ki bayam menta pinsar khi suk maphi haba ki briu ki isi yepi bad ki kenta yepi bad ki kranben yepi bad ki kenno baphilong ki bas new na kadaw khun ubriu tok men haba ka jia kumta pato shar kmen namar lating kai ka bainong ka bakrau na ka benta jong phi habneng ki kpat men jongki ki le ya ki ju ki a ha ki nong yathu lupa kordet ye phi ki bapa hu pahai menta pinsas dot da ka jingtngan kordet ye phi ki barkhi sahu menta pinsas ngosi bat pinsayam kordet haba ki briu ki kran penro ye phi namar ki kpat men jongki ki la kran kumju ya ki nong yathu lupa balam der ka gospel jong utrai